Mano tharai na pdeng kine ki ri kiba khlaiñ bor kiban sa ïoh ban ïakhun pyrshah ha ka jingïalehkai final jong ka UEFA Nations League mynta u snem? Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïeit bad ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video ha kane ka channel, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button. Ka jingïalehkai Nations League kaba la sdang ban kynjah jar jar ha ki social media mynta la kumba ar tylli ki bnai. Kata naduh u bnai April bad kumjuh ruh ha u bnai May. Hynrei mynta pat u bnai June, sa shisien kan sa lah ban pynkhih win biang ïa ki social media bad kumjuh ruh ïa ki riew football ha satlak ka pyrthei, ha kaba ka mynsiem jong ki ka la thrang dik dik ban ïoh peit lane ban ïoh sakhi ïa ka jingïalehkai semi final kaba khraw ha kane ka Nations League hapdeng ki saw tylli ki ri kiba khlaiñ bor. Kata naduh ka Germany, ka Portugal, ka Spain bad ka France. Ka jingïalehkai semi final jong kine ki saw tylli ki ri ha kane ka Nations League kan sa dei ha ka 5 bad ka 6 tarik jong mynta u bnai June. Ha ka 5 tarik jong mynta u bnai, ka jingïalehkai semi final kan sa long hapdeng ka ri Germany pyrshah ïa ka ri Portugal. Kane ka jingïalehkai kan sa long ha ka por 12 shiteng palat shiteng synñia. Ïa kane ka jingïalehkai yn sa pynlong ïa ka ha ka Arena Stadium jong ka club Bayern Munich ha ka ri Germany, ha kajuh ka madan kaba pynïalehkai ïa ka jingïalehkai final jong ka Champions League hapdeng ka Inter Milan pyrshah ïa ka Paris Saint-Germain. Kane ka jingïalehkai kan sa lah ban long ka jingïalehkai kaba itynnad namar baroh ar tylli ki ri ki dei ki ri kiba khlaiñ bor ban ïakhun pyrshah hapdeng kawei ïa kawei pat. Hynrei haba peit pat ïa ka jingïakynduh jong kine baroh ar tylli ki ri lane ka jingïakhun pyrshah jong ki hapdeng kawei ïa kawei pat, naduh u snem 2006 kat haduh mynta ki ïakynduh, ki la dep ban ïakhun pyrshah tang lai tylli ki jingïalehkai. Kata naduh ka 9 tarik jong u bnai July ha u snem 2006, ka jingïakynduh jong ki ka dei ha ka jingïalehkai third place jong ka World Cup, ha kaba ha kane ka jingïalehkai ka ri Germany ka la lah ban pyllem ïa ka Portugal da 3 la 1 kol. Nangta ha ka 16 tarik jong u bnai June ha u snem 2014, ha kane ruh ka dei ka jingïalehkai World Cup na ka group stage, ha kaba ha kane pat ka jingïalehkai ka Germany ka la lah ban pyllem ïa ka Portugal da 4 la 0 kol. Bad ha ka 19 tarik jong u bnai June ha u snem 2021, kane pat ka dei ka jingïalehkai ha ka Euro Cup na ka group stage. Ha kane pat ka jingïalehkai ka Germany ka la lah ban pyllem ïa ka Portugal da 4 la 2 kol. Haba peit ïa kane ka jingïakynduh jong kine baroh ar tylli ki ri ha ki lai sien ki jingïalehkai, ngi ïohi ba ka Portugal ka khlem lah ban pyllem ïa ka Germany wat tang shisien ruh. Hato ka Germany ka dang lah ne em ban pyllem ïa ka Portugal sa ha kane ka jingïalehkai semi final jong ka Nations League, lane ka Portugal kan sa lah ne em ban kput kylla ïa ka Germany? Ïa kata ngin sa lah ban sakhi ynda la dep ka jingïalehkai kata ha ka 5 tarik jong mynta u bnai palat shiteng synñia. Sa kawei pat ka jingïalehkai semi final kaba itynnad bha haduh katta katta ha kane ka Nations League kan sa long hapdeng ka ri jong u Lamine Yamal kata ka Spain pyrshah ïa ka ri jong u Kylian Mbappe kata ka France. Kane pat ka jingïalehkai kan sa long ha ka 6 tarik jong mynta u bnai June ha ka por 12 shiteng palat shiteng synñia. Bad ïa kane pat ka jingïalehkai yn sa pynlong ïa ka ha ka MHP Arena Stadium jong ka club Stuttgart ha ka ri Germany. Haba peit pat ïa ka jingïakynduh jong kine baroh ar tylli ki ri ha ki san tylli ki jingïalehkai kiba la dep, kata naduh ka 28 tarik jong u bnai June ha u snem 2006 haduh ka 10 tarik jong u bnai July ha u snem 2024, ngi ïohi ba ka France ka la lah ban pyllem ïa ka Spain haduh lai sien, katba ka Spain pat ka la lah ban pyllem ïa ka France tang da ar sien. Hynrei haba peit pat ïa ka jingïakynduh kaba dang shu dep jong ki, kata ha ka 10 tarik jong u bnai July ha u snem uba la lah, kata ha u snem 2024, kane ruh ka dei ka jingïalehkai semi final jong ka Euro Cup, ha kaba ha kane ka jingïalehkai ka dei ka ri jong u Lamine Yamal kata ka Spain kaba la lah ban pyllem ïa ka ri jong u Kylian Mbappe kata ka France da 2 la 1 kol. Haba peit ïa kane ka jingïakynduh jong kine baroh ar tylli ki ri, lah ban ong ba kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad bad kaba ïakhaid bha haduh katta katta, bad kan sa long ka jingïalehkai kaba ïabiang bor bha hapdeng kine ki ar tylli ki ri kiba khlaiñ bor jong ka dewbah Europe bad kumjuh ruh jong ka pyrthei hi baroh kawei. Hato ka Spain kan sa lah ne em ban pyllem biang ïa ka France ha kane ka jingïalehkai semi final, kumba ka la lah ban leh ïa ka ha ka jingïalehkai semi final hi ha ka Euro Cup jong u snem 2024? Lane ka France kan sa lah ne em ban pyllem kylla ïa ka Spain ha kane ka jingïalehkai semi final, khnang ba kan ïoh rung ma ka sha ka final jong kane ka Nations League mynta u snem? Hato phi tharai kumno? Mano na pdeng kine ki saw tylli ki ri kiban sa ïoh ban ïakhun pyrshah ha ka jingïalehkai final jong kane ka Nations League? Sa pynpaw ïa ka jingpyrkhat jong phi ha ki comment section. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.